Balang. Ha kaba nyngkong eh, ngam lah snem ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad. Ha ka snem jong kane ka por nga pynpaw ruh da ka mynsiem jong ka jingïeit bad da ka mynsiem jong ka jingkordor. Nga kwah ba kin sngewbha kum ki nongpeit lane ki nongkhmih na ka bynta ba kin sngewbha ban ïa share lang ïa une u channel Na Larympei. Te ha kane ka por nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh kaba khraw eh ha kaba ïadei bad kine ki para Khasi, ki para Khara jong ngi ba kin ym don shuh kata ka jingïasngewthuh jingmut para Khasi. Ngi ngin ym kwah ba ki para Khasi kin ym don kata ka mynsiem ba kin sngewbha ban ïa ïeit iwei ïa iwei pat. Lane khamtam ban ïohi ha ki thap sor nongkyndong, lane khamtam ha ki sor shnong. Ngi ngam don shuh kata ka mynsiem jong ka jingïaieit jaitbynriew. Ngi ïohi ba ki don kata ka mynsiem kaba ha nga mei, ki don kata ka mynsiem kaba tang ka mynsiem jong ka jingïakynduh, ka jingïabisni para Khasi, para Khara. Te ha kane ka por, ko kum ki para Khasi, para Khara, para doh, para snam, ba phin sngewbha wat nym don kum kata ka mynsiem ban ïabisni ïa iwei ïa iwei pat. Ba phin sngewbha ban ïadon kata ka mynsiem ban ïaieit para Khasi. Bad ym dei tang kum ki para Khasi hynrei wat ïa kiwei kiwei ruh ki jaitbynriew Khasi ba ki dei ban ïadon kata ka mynsiem ban ïasngewthuh jingmut lang iwei ïa iwei pat. Te ha kane ka por ngam banse ban ong ba naduh ka sorkar jylla ba ki dei ban don noh kata ka mynsiem ban ïasngewthuh para ma ki kiba dei ki nongpeit, ki nongkhmih, lane ki nongsynshar, ki nongkhadar hapoh jong kane ka jylla ba ïeit jong ngi. Te ha kane ka por nga ngam don shibun ki kyntien, tang kine ki kyntien. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Sngewkhia une u samla wat la u don hapdeng ka jingduna ha ka rukom ïaid rukom ïeng ban ïohi ïa ngi para doh para snam jong ka Bri Hynñiewtrep ba ngim don shuh kata ka jingsngewthuh jingmut ne ka jingïaburom iwei ïa iwei pat. Shuh shuh ban shu ban rap ngi la dap shisha da ka jingpihuiñ ka mynsiem. Ngi kynthoh iwei ïa iwei pat, ngim lah shah ban ïohi ba ki para doh para snam kin kiew. Une u samla wat la u shu kren lyngkot pat u kren ïa ki jingshisha kiba wat ma nga ïa lade ngam lah ban len ba nga dei uwei na kita. Kum ban shu kdew teng teng tang na ki comments la ithuh lypa ba ngi thap beit tang ban ïa pynsngut iwei ïa iwei. Jingshisha lada ngi don ka mynsiem ban ïa kyntiew para ma ngi, lada ngi lap ïa ki jingduna ki jingbakla hangne hangtai, ka la dei ba ngin shu pyni ban nang kham pynjanai. Hynrei ngim shym la long kumta. Lada long kaba lah imat ngi la shu khang shisyndon shispah. Une u samla wat la u don hapdeng ka jingduna u kwah ban ïohi ïa ngi la ngi dei na nongkyndong ne na sor ba ngin ïa ïeit bad ïa burom iwei ïa iwei pat khnang ba ngin ïoh ïa ka bor ban ïa ksait da ka jingïatylli na ka um kaba la poi haduh ha ryndang. U da ong ruh ïa nga ba ngi la dep ban long ki nongtong um bad ki nongthoh dieng jongno re jongno. Hynrei ngim sngewthuh ka la dei sa ka por ba ngin sa shah tyllep noh. La katta ngim pat peit shkor na kata ka daw u ong. Lada na ïing ngim don ka jingsngewthuh jingmut, khlem pep kan sa don ka por ba ka jaitbynriew ka jong ngi kan sa shu sah tang kum ka khana puriskam ha ka pateng kaban sa wan. Te tang kine. kine ki jingpynshai. Khublei shibun, khublei shihajar.